kublai pi baro shwa bangan penjai seprang yakane kejingi seng tungin aingo ya oblei ukpa jongi bada kejingi ejba kajongu ulapli yangi kalat om tang bangila yo ban pendon burom yaka anniversary basispa lai snem kabalang jongi henrei bangila la ro kum ki samla ban pelong yakane kejingi seng pendon burom yublei leng bagi sor jing ruai tungin ying ban pen kre yalade badro ban pelai jing mud syakane kejingi seng nado kane kapor banga thang yakane ka syarak bad boats kejing duai ter senyum bahai ying Omla ban bure yaka shnong yaka balabo halorulum lemne kim juthang yaka syarak bad bu yaka hapo kasyang hanrei hakading penjing syarak ti kapansyai ya baro kibah kaying kani kasyarak kabangat be kalong kanisyan baremdor jong kaniam mublei kabapan syai yaki kmat bad yak jing mud jim perkat jongi hakaba kumno ngin im ngin yai hakalenti kabadai kat kum kamon bad ka jingkwa ka jong blai namar kata wat ai ba kane ka syarak mensim kan lip no nangi henrai tungin niokor bad sumar bahaya ka khamtam yak jing syai mensim kabangila yo pediang shispa lai snem mensyua tungin pendem hakmat ublei da kejing duai ko kpa jongi bahabneng ngiwan hakane kejing ablei ban yaro ban duai ban aingo ipi nakapanta kejing isnei bat kejing it kejong pi yangi ni aingo ipi ko pa namar ba pila pendapen biang ye kejing im kejongi ni aingo ipi namar ba pila ri la sumar yangi pila pelaj yangi nasibun kijing tenjuk haunius nem ko pa shwa bangin sedang no yakane kijing seng yaro nak benta ko burom ke jongpi sinyo bah ko pa yarap ai bor ai men sim yangi hakabagi egi bangin sayo pediang nang ni kinlong kijing ba men sim ki bantai kamet bat khamtam ye kamen sim ke jongi pasyo ko pa hakamen sim ke jongi hakabangin long barabor ki ba shania bat ki ba jan shapi map ko pa kijing bakala bat kijing duna kijongi daganengi pan bat kinang yai pan tang na phi blai uba ku pa jongi amen dakamen sim ka bakmen ngapdiang sinyo bhaya phi baro ki para bangai ki paralok prajor kumjoro yaki hebberit ki khna bat khamtam ngapdiang sinyo bhaya phi baro ki khon samla jong kabalang syakane ke jingi seng namar kumbangi tip kane ke jingi seng kadai kerbang nak banta jongi ki samla ngakermen bapilaya sedang ban ya pai ya sengap badro ban ya shim banta lang hakane ke jingi seng leng bakane ka online service hakane ka por naki yeng ki sem ki jongpi ngakermen skem baleng ba ka jingi bat ka jingi snai ka jong blai kane ka jingi seng kan ai hangi ki khon samla ya ka jingmut basisha jong ka jing kodor jong ka jinglong samla kapor samla kadai kapor bakodor tam hakajingim brio namar yakane ngiyo yaka tangsisin hakajingim kajongi
Kane karta ka kholang yangi baro ki khon samla shenrang bat kan thai bangin le hakane ka jingim ka jongi om ki ba shushong klikti lane ki ba ap ka ki wei ki le hanrei ka khot yangi bangin le nakabanta yaladi nakabanta ka yeng ka sem ya ka balang ya ka shnong ka thau kumjoro ya ka ri bat ka jai ben riu ka bokong san bat ka bangim dai ban klet nakine kalong bangi dai ban le nakabanta ka balang lane ka niam namar ka niam ublei kalong ka bakham kodor ban ya ki baro bat dairo tang maka ka bala ban ai jingkmen jinghun ya ka man sem ka jongi lengba ka jing ka jong ublei namar ka jing kodor ka jing long samla ka Bible ka hikai bat ka penkan mau yangi ki samla dakine ki kentien ki boong kumne wat ai yano ro ban iben ya ka jing long samla jong pi hanrei to phet yap no na ka jing kwa brai ka jing long samla bat to be brai ya ka hok ya ka jing ai ya ka jing ya ka jing suk lembat kita ki bakot kerpat ya utrai daka donut bakhui sho ka ong wat ki samla kin snyaw bat kin snyaw thai bat ki rang samla kin kelon khoi hanrei kita ki baap khmi ya utrai kin pen thamai bor kin keu shajrong daki thabnyang kum ki pukni kin mare bat kin nom snyaw thai kin yai bat kin nom snyaw luai namar kata ko kisamla to im da ka basisha te ka jingim jong pi kan long ka jingyalap bakrau bat badon nam tongin ye pala jingmud hakine ki jingpule na ka jingpule ka balai bat ka jingpule ka basau pe kundai ka jingpule ka balai ka ongkumne long bala pendon burom ya ublei utrai ubam syam le ino yalade klem kinong phla hanrei ubala krenda kichentur kinong itho la pa bakho jongu kelawan mi wat na do bas dang kaparthai daka jingis nei ba jem ublei jongi kasngi na jrong kalawan mi hangi ban pensyai ya kita ki basyong hakabadum bad hakaserniu ka jingyap ya ka ban ya lambai ya ki kijat jongi syakalenti ka jingsuk na ka jingdum syaka jingsyai ngiya kemen hakane ka sengi na ka benta ka jingsyai bom julip bad bom jukut kabala pensyai ya ben riu baro ubala wan syaka perthai kalong kajing syai kabapan le ran yangi nakabanta kito kijing lalat kibadon hapo jongi kibala pendom ya kamansim jongi bat nakabanta kito kirukom bakim kibadon hapadeng jongi kibala ka serniu ya kajingim bat ya kamansim jong kiwaipat ngiwat ya kajing don rengkat jong pi hangne ko ubahakli tame om tang ya kajing kemen jongi hakane kasngi hanrei ban penernai ya kilanti jingle jongi baro kadba hado ba yau khun benreu baro on la ban yalam naka jingdom syaka jingshai ba phla jongpi tongin yarwai ya ka jing ruai ka balai spa hanyau peon riu slana trai lai spa lai peon san ka ba ong kumni do duai bakin syai ki ban riu baro do duai bakin im jing khoj bakin yo to ya lap to perta ya ka niam ublei ba jing bah kan sansyar halor ka perthai kum tangin ya ruai ter ka jing ruai ka balai spa niau peon riu
กินใช้คีเป็นเรียวบารอตัวดูไว้บากินอิ่มจริงโคตรบากินยอตัวยาลับตัวเปิดตายาการยำหูเลยบาจิงพากันเส้นชาร์ฮาเปิดเทการยำหูเลยกาลงกาจิงชายบาครากาเป็นอีมาเลนติบัดกาเป็นกันมากุมโนบางินอิมงินเทรหากาเปิดเทบันเลยากามอนดูเบลอูเบลบาอิมอูลองเบลตัมมาอูฮีLong ngục ba gác mi ba shi sha jong ngi long u ba đạp đá jing i snake ya ki ba pa sha u ma pe ka nya mu play ka long ka jing shai ba crownกาเป็นอีมาเลนติบัดกาเป็นกันมากุมโนบางินอิมงินเทรหากาเปิดเทบันเลยากามอนอูเบลมีกีเป็นเรียวบารองีลองโคนูเบลKimen sim shi bara shin rang bat ken tay mi nei ban it you play ban it barangi ban maning et ya lang shi tali kanya mu play ka long ka jing shai ba crownกาเป็นอีมาเลนติบัดกาเป็นกันมากุมโนบางินอิมงินเทรหากาเปิดเทบันเลยากามอนอูเบลอูเบลอูลาทาวยางีบานอมยับชูban im chiu non ban nang yai roi ro to wan to pa shu play you caught it menta un pen im ma pei pen tien pen ba ka ne mu play ka long ka jing shai ba crownกาเป็นอีมาเลนติบัดกาเป็นกันมากุมโนบางินอิมงินเทรหากาเปิดเทบันเลยากามอนอูเบลตัวมินโบดยากีจิงฮิกายุจิสุNghìn yo jing im khôi jing suk ba jing cơ khu ya ki Bible ro ban yai pu linh i day nghìn yo ya rap ha jing im real play ka nya mu play ka long ka jing shai ba crownกาเป็นอีมาเลนติบัดกาเป็นกันมากุมโนบางินอิมงินเทรหากาเปิดเทบันเลยากามอ
tu mentangin sim ban ye ruai ye jing ruai respon ka ba ar slana trai saus pa ar pen riu saus pa ar pen yo wat saus pa ar pe pra ka jing ple ruai respon ka ba ar what's nyo nong way ple ki men sim mano manoro badon hakane ka jing menelang kabaya mane yaw blay jong shitlup ukpa jong khun ben riu baro simandar ka perthai what I bakin snyaw nong way yaladi hanrei bakin up diang yaki jingkur khu blay kabarung hakiba mane yu daga mensim bad daga bashisha Kat kibadan hang ni kinom snyaw nong way Henry bagi day jong ublay namar kata tu aingin yamane lang yaw blay badab hapo bad habar jongi dalak kamansim bad kamit baro Ali yamani lang ya ublay ubatang mamuhi marway daga baklen no yaka perthai jing thala yak jing jinjar baro to menta ngin ya perkhat bat play jing mut shau blay kumta kamansim jongi kan yop diang yakabor bat kamansim na u ban pendon kam haka jing im bahala kasngi jongi I try ha kanikapor bangiya maniya pi ngiklet noya birthday tala ngin pelai jingmut shapi bat to menta ngin aingo bat duai lang yu ubalong umansim daka donut bat kamansim jongi baro ngi ai go ya pi try ken ra u nong tao nong bo nong ri ai in scale ba pi don renka ba ngin yo jing tian na pi amen tungin ying ban duai yak jing duai lang bat ka responses babot ika kok pa jongi bahabneng long bakoi ka teng chong pi wan ki ma chong pi long ko mon chong pi hang ni hi ko bahabne ai ni mata chma balasi to ma ki ka kang jongi long ni ma ki balasi lai ki joy pat sma ki na ba chong pi long ki ma ka bor pro menta chong chong amen ablay to play yagi khmat ki jongi Bengin yo i bengin yo ko chompi kalong kham ko ro ban chi ba ro chomni pthai sashi sien ko pa ngi karpat ya phi ba phin snyo bha ban pen play yakine kishin tur basha ka thlun ki jongi bengin yo menon ro me kertam ko chompi hang ne menta ying chka bat por ba ro ba khoj long ma phi blai trai ubadon bor baro ubala long na bom jikut ubalong menta bat uban long lanu ro klem kutchu kaburom ha ble chong tam e bat hak pthai jing sup sik bri jing snau ba
Menta ngakot ya Sherman jongka balang irang ba marki pasa ba in ai hangi ya kubor anniversary. Kong nang siap hagani kapor lang bagani ka YouTube channel jong ka balang intrian juai nga pediang AJP ki perbangai bat ki parolok kumjo ki bala pelai ya kapor ka bakordor ka jong pi banya simbanta ha ki jingi selok bat ki jingi menelang ki jongi ngai ko blero khamtam bangi kum ki bangai ngap pediang ya ka anniversary ka niam bakho ubulay wat langi simbanta na laki jong ki yeng nakadaw bangim patla banya selok hapo ki yeng mane ki jongi ngakot nga weri pi ban aingo lang yo bulay nong bu nong thao ubalang ba ka jing ba baslay bat badap biang jong u yangi idang yo kani kalat banya selok parangi ai khublei kerpang ya kaseng samla balang juai kabale ibit ban ai bantai nga hagaban ai kani ka kubor anniversary how news nem ai khublei pi ki perbangai bat paralok kumjo basa sisin ki bai simbanta na laki jong ki yeng ban ngap ya kani ka kubor hagani ka janmet kabangi kum ki bangai ngi ap diang ya ka khat pratrik jong ne ubnai namar dei hakum kani ka sngi sispa life of life nem menchua bayau preu jing sai banang kong jong kani ka jing sai belai la tabe hagani ka snong juai ka jongi daw nong seng rangba babu hajam ki sourcing bat ki nong bot ki basit hem ki jong u ubalala ban pen sngew tho bat ban pen ngai yala ki jong ki nong bot wat la kila khamsan karta bani u aingo yo blei nagbanta kane ka jing penyai ka baphala ka jong u kane ke jing pendon burom anniversary jong i mentau snem kade ke bansa jingkan mau hangi bat hiki pateng jong i namar bakalong ke bakham pher nagi jing le burom ke bengi sai le hagi por ki bamswa nakadaw bengi haban pendon burom lang bakani ka YouTube channel jong ka balang kane kade baka sorkar haduk kini kisngi kadang bu iki kendon bat kijing perking ban pelong iki jing seng haki yang mene ki jongi kumba phi tiplang banaka daw jong kane ka khlam kumta ngi hap bat bot lang bat bot renti iki jing tha jong ka sorkar sisa kalong ka jing triau bat ka jing dio khamtam iki khana bat samla jong kapalang kibab khmi ya ka jing wan jong ka sngi bakrao tam jong ka jing im jong i kum ki bangai namar naki laispa andri pausan ne laispa andri pausan teliki sngi jong ka snem ka khat pratrik jong September manlo snem dei ka sngi ka bangi nyeu kortam namar bakum hakani ka sngi sispa life of life nem menchua las dang ban tebe nangkong ya kani ke jing sai jong kaniam bakho ubulai hapo hang ne harilom khasi jaintia bat karbi anglong wat langim yo su banya kendo ya ki parabangai jongi haki yeng mani ki jongi hanrai tongin aingo lang yo bulai baudang playing kani kalat lang baka YouTube channel banyar wai duwai lang kat badang yai kani ka service jarwat lakataru ngakmi lenti para bangai bat para lokumjo kibas ngeutu ya kajing phala jong kamayan bat kajing i belai bangim dei ban khnyum henrei ban pedeng bai
ya ki e kumba kilong. Namar ki e balajia, kabajia menta, bat kabandang yai jia, ka debait na kabanta, ka jing bhai ka jing im jongi, ong ka kot niam bakhoy, jong ki Hindu. Haman ki jing seng anniversary jongi, ngisay thang ki syarak jingkan mau yagi nong seng, bat ki nong bot pasit hem jong ka niam bakhoy ubulay. Bat hakane ka por nga kwak ban pen kan mau ki samla. Bau babu hajam ki sorsing, bolong nong seng rang ba jong ka niam bakhoy ubulay. Ula tabe ya gani, kajing say, dang hakarta ka bau dang dap, arpeu arsnem lai banai, lai sni. Ai bagi samla jongi, kinyok mensim. Na kajing poi jong ka anniversary. Hakabangin la ban rak kham sa jrong. Ela ka jong kajing ngai. Da ka babut nuksa. Yau nong seng rang ba jongi babu hajam ki sorsing. Hakane ka anniversary jong uniusnem. Kaseng lang kalabu ya kamat pedeng. Hakabangin yo ya selok. Kadai ngi ki benriu baro ngi long khon ulay. Ya kini ki kentin lasim nakakot jing sai belay ka jing ruai ban nangkong kabadai ki jortan rai kan yam ulay. Kane kadai ka lain ban nangkong jong ka khot balai. Bat kane ka mat pedeng kaya hap habat kane ka jing seng jong ki samla. Ngitip bagine ki kentin. Kidei kawai na pedeng ki nong rim jingait. Mangip kla kamat ke pertai. Kumtawat la kapor ka don tang khandiat banya selok. Ngakwa ban kentulang yangi. Ki parang bangai bat paralok kumjo. Baka jingait. Bat ka jing pla jongi ka lipno. Lada ya ka bapili hikai bat ngai. Pimla bande bat penpau hakmat ke pertai. Ka Bible ko ong kan mentoy ayu yo briu. Lada ong mo don ka jingai. Haba ki jingle don setia. Hato kata ka jingai kalak mo ban pen imiu. Ngiha ban pen i. Ya ki jingle bat ki jinglong jing im jongi halakas ngi. Ban penpau ya ka ka bangi langait bat dalong. Ngaong bakane ka tim. Kaya hap ha kamtam. Ya ki khon samla. Namar ka jinglong samla. Nado bapidang ya puli. Nado bapidang late school bat college. Pikendo si bon ki parlok. Lagade hakas nong katao. Haka distrik ka state ka ri bat kumjo wat ka pertai hiro barok kowe. Namar ki samla. Kila ban pen i bat ban pen pau. Ya ka ka baki langait bat lalong. Ban pen pau sa ka pertai. Siki parlok bat ki benri barok. Bangi ngilong ki khon jong ublay. Ya ka ni pila ban le. Daga ba pi iwe pat. Namar ban ong bangi ki benri barok ngilong khon ublay. Ngidei pan pen i. Ya ka mensim si para. Senrang bat kentai. Ngidei ro banye parani. Namar ngilong si para no juk pa. Jongi ubah beneng. Jisu no hikai ro upen skem ya kane. Bangi ki benriu barok ngilong khon ublay. Ya kane pinsem. Haka kitab jong Matius. Kalanong kap arpeulai. Kadekot ke bakhandai. Kaba ong kumne. Wat khot ro. Ukpa jong pi yano ro. Ubah haka khandeu. Naba uway long ukpa jong pi. Ubah beneng. Syuk hakajuk ke kitab jong Matius. Kalanong ke benriu.
kada khot ka bakhandai haduk khat lai ka bau Jisu hikai ngi banduai da ka baong ko khpa jong yu bahabneng long ba khoj ka kerteng jong pi bat kumta ter kane ka pensisya bangi ki benri baro ngilong khonu ble ki mensem si para senrang bat kan thei kane ka de ka ji he kai ka bengelayo nau Jisu ka ba menta hateng ka sak ka serngeu no bat sak penthame ha ka jing ya jong ka por Henry ka jing pule ka balaya lamengi da bos dangi ka jing yeseng ka pen kenmau yangi bau bulai ju e no yala de klem ki nong pla ban pen kenmau yangi ya ki jing sisya jong ka jing long khon bulai jong uben riu baro Susu u prophet Khalil Gibran open kenmau yangi bagi khon jongi kimlong da sisa ki khon jongi ide ki khon senrang khon kan thei jong ka jing im ka batrang yala de ki wan lang ba jongi hanrei kim de setia ki jongi ngi pon ya ka met ka jongki hanrei om ya ka man sem ka jongki kane ka pan i bangi donu wei pau bahabaneng bat ngi ke bendu baro ngi long khonu blei u swami Vivekananda ha ka chika ko lecture jong u ha ka ji lang jong kiri ka perthei usdang da ka boong my dear brother and sister of America kanero kapan skem bangi ki benri baro ngilong si para ngilong ki khonu blei susu ka ba phla bagi ne ki kentin ke ba mi nom ne ru kraw na ri India jongi ka de hauju ne upnai September don si bon ki ege perbangai bat parolok ki bengela ban pen skem bangi ki benriu baro ngilong khonu blei hanrei hei nei por iba khandiat ngai happy ki parbangai bat parlok banang pen skem susu ya gane ka jing sisa bat banang penhe penyar ya gane ka jing sisa bangi ki benriu baro ngilong khonu blei satang ka we hachwa bangan pengkot ya kene ka jing solok jongi baro ngi ong bawat langi ya per hakaran yeng karnyot lanengi ya per hakasni do ngi ya per haka jing nang ka jing start ba ka jing sempang ngi ya per haka jing dok haka jing riuspa hanrei ka we ka bangi kubur langgalong bangi don ki jo ki mensem namar ka mensem ka dei ka bawan no blei bat ka ban lek phai ru so blei kane ka pen sisa su bangi baro ngielong sipara nau ju upa ubadai nong thau nong bo jongi baro ngi ke ben riu baro ngielong khonu blei parbangai bat paralok kumjo ai bingin bet yo sambai jong ka jing e bangin skieu bangielong sipara bangilong ki khon jong blei kibami nau jo unong thau bat la dangila ban long kumta ngangai skem kajing sukan sinsar hasla jong ngene keperthei dei ondang ilala banye e perangi bat making skeu thu bangi ki benri baro ngilong ki khon jong blei baka jing suk kan sinsar hasla jong ngene khendeu
Hagini kisngi ki pamanta ngangai pi tiap lot bakadon ka jing yakan at hapdeng kari China bat kari India bakin das ngeu tho bangi ki benriu baro ngilong khonu ble bangi along sipara ngangai skem kijing yakan at hapdeng paramangi kajing yakan an kawai kari kindo kindam no hagaban pengkot ngakan tu khantam miki samla kibadon kapor sibun om kumi kirangba kibadon la kajong ka family hanrei mapi ki samla ngakot lang epi Pidei ke syarak ban penpau sa keperthei bangi ke benriu baro ngilong khonu belai daga bapin penpau senna ya ka jing e jong pi bat ki pai khon benriu baro amen menta ngakot ya ki samla jong ka balang bakin ai hangi ya ka jing ruai ro ka jong ki ngakarpat iki samla bakin wan ban ai iki jing ruai ki jongki para bangai biit baro tungin pun kentang susu ya kini kajing menilang jongi hene por dagi sur jing ruai ro nagbenta ke burom ke bakrau jong balai ban nagbenta ke jing wan jong ke anniversary ke bacispa lai pulai ngin sedang daga bangin sim nak jing ruai ke balai spa san pusau bat kebasau naga kot jing ruai kijing syai belai kajing ruai kebalai spa san pusau bat kebasau kipen ken mau ngi bagi anniversary kalapoi dai hakini kipor bangi lek kemen lek sengau pha bat ngi ruai kijing ruai ro ibabang batiang bat ngi tebe ro lagi musa halak kirim paying jongi bat haki balang baro tu menta ini si mentalang nak kebangi nirwai lang ya kejing ruai ke balai spa san pusau penbut pat sa kejing ruai ke basau She said she's kawan boy ka anniversary haga jing in nang roy ngin nang paman kasih beben syai lagi pelau haga nikasih ka nikah dagi penpau ka jing syai mensir shisha haga anniversary ngilek menles nyewa bagum haga nikasih kaseng langi laka beben syai lagi pelau haga nikasih ka nikah dangi penpau ka jing syai mensir shisha
Spalkalami bao Sharaka jingin Ka kam korya kaksiar Ni paila Ka jing ai ai ublay Banim ki men sim Ban yo ka jing map jing Hun shisha Buram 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 Badangel ngin yarwai Buram buram yau Lay utrai Namar ki jing isne Jongu ki jiu du Jing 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 atate Im dan shu Ko yublay kalapau hangi Ban pelan rau yangi nagapo Apeng jing dong kashay kam shaya kasmi Kaben iman yalem di jing jong Buram buram Badangel ngin yarwai Buram buram yau Lay utrai Namar ki jing isne Jongu ki jiu du Jing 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 artate Im don shu Yarwai jam ya jing Job kanya ublay Halor jing dong tala Bad bakla Ngim siêu le rai man ya Lap kanya ai Ha ying ha len tini Ha len ka Buram buram Badangel ngin yarwai Buram buram yau Lay utrai Namar ki jing isne Jongu ki jiu du Jing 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 atate Ngim dan shu Mentah ngin ruai biang sakwe ke jingruai ke balai spa. Ke jingruai ke bakot yangi kisamla. Mengintur seperang ha ke jing im jongi ke bahala kasngi. Lai kam jong ke balang ni ha ke imlang ke salang. Tu mentah ngin ruai citrem ke jingruai ke balai spa. Sam lang ba klein ba ba dam da jing ya le klem tat pina yai tur sha prang ban kiu ya gi kerda Yaki kerdang Ban kiu yaki kerdang Ban kiu yaki kerdang Klem tat pina Yai tur sha prang Ban kiu yaki kerdang Baru try Yai halenti Unang ai bor yapi Hu blay bam jir
yai ao bát pi un song rèn ca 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 play bom chiều cứ cho yai ao bát pi un song rèn ca ha u bên hem men sim jong pi kan pernai mi baski po liu jing im na upan sha prang tur wat ken ra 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 po liu jing im na upan sha prang tur wat ken ra pinam bakla pinam shayong lem baken ra na drong man ki ka bát pi udon jing roi kwen un pen long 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 man ki cam bát pi udon jing roi kwen un pen long ha ki cam pin nang roi nang san rèn cả tha cả jing nang Sha Lord pin nai kiu bát ken ting sun neng ya pi kan kring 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 Sha Lord pin nang kiu bát ken ting sun neng ya pi kan kring kan ilong ka sa ma pala jing im jong ki sam la Ashley badab da jinker ku ba jing itian jong mu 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 Ashley badab da jinker ku ba jing itian jong mu Nginya peteng so da ka bangin yerwai ya ka jingwai ka bakandai pusan bat ka bakat sau
kini ki jingrawai ki kentu bad ki pen kan mau wingi malong ki beslur hakendo gendo benta bangidon ki turo ingi bangim dei banting ban Argentin dan ne banduk jingkermen Henry ngi dei ban long slur barbor bad bandai lade da ko waj lamen sem hakino gino ki kep bangi kendo ki jinge kini ki jingrawai ki khotlang ro ingi bangin ngaj hak lenti jong jing sai lenti ke penhun men sem kabalam ingi seket utrai par bangai tu ngi nirwai shithem ya ke jingrawai ke bakhandai busan bot pat se ke jingrawai ke bakat sau Banget ying joy bakat ma kahajan dawai lamen sim kreban ye klem ken ran da jing da sha dem jing etor klem ting tor da pai ma shu no shon to ying da jing shlu Ying da jing shlu Ying da jing shlu Da paik man shu dong shun to ying da jing shlu Da paik man shu dong shun to ying da jing shlu Ya jing sarong bat jing kwan la de la ki ya le ban tom to ben ya ki par la ga ban snya jing im ha kle hi to tor da pai ma shu nong shun to ying da jing shlu Ying da jing shlu Ying da jing shlu Da paik mat shu dong shun to ying da jing shlu Da paik mat shu dong shun to ying da jing shlu La don ki jing sao tu su marken dong Henry wat ting du germen pai din kong po ya ki bait ba ka bam man pen kelan klur da pai man shu no shun to ying da jing slur Ying da jing shlu Ying da jing shlu Da paik mat shu dong shun to ying da jing shlu Da paik mat shu dong shun to ying da jing shlu Ya nam kanyam to ya da teng en to su marshir hem habanda kun ya le ka sha ba ka ya lam ke tor klem teng tor da pai ma shu no shun to ying da jing shlu Ying da jing shlu Ying da jing shlu Da paik mat shu dong shun to ying da jing shlu Da paik
shakma ka jing dong jing in ban yo ya ka jing shai ba pen shai men sing Inang ya sha prang halen ti jing shai ga lam ya ngi sha ke jong u tra One paralo na baro per day One in ya halen ti ublay Lenti jing immense Like na pokus lai Balam sha suk jiu nom sha ying jong u try Leng ba jing dom per tay Ni ya tor shak ma Ban yo ya ka jing im iten na Minang ya sha prang halen ti jing im Lenti kanyang ublay ba pen hun men sing One paralo na baro per day One in ya halen ti ublay Lenti jing immense Like na pokus lai Malam sha suk jiu nom sha ying jong u try Para bangai tung ini ruai biang sebagai kejing ruai ke balai spa san pemdriu. Kene kejing ruai ke khot ingi. Begini kemen ya sengobha na benta kene ke sikha jong ke balang. Da ke bangin ra kalama jong kejing syai. Bat bangin yang skem bat chania ha ke bor bakrau jong oblay. Tung ini ruai shit hem kejing ruai ke balai spa san pemdriu. Lagi nagra gane kasika torat kalama kajing sha kaseng langkan yar yes kemplendak yar shanya hakabor bakrau utrai Jod kolo ya lang hagalama krepa reka skaptika berta nantur syaprang dora lagi musa tot beki syarak kajing shisha Sure kay long katma Persya sao ganda Tiad bating aurya Nin yale Abat malaway Jing job roker high Basyad upen pongublay Yangi Ying dot golo Yalang hakalama Krepa rengka Snapting ka
para bangit tementang ini ruai nak jempuli ruai respons kebaar pendai kebenta kebaar bat besau kini ke respons kilong kecing kerpat jongi ya ublai baun yelam yangi dah kecing i hagelenti jongu kilong ru kecing angnut jongi bangin bat yagi hukum jongu kenang bangin la bat im smart im sebun bat im khoj im shisha bat ban im suk im sengabha bat lagi para bendriu Lam ya nga lenter jing im ya lam ya nga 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 hukum jong pi to ai ngan ban hala kerta kerta banya im suk ya im siau ba hala kerta banya im khod ba im shisha hala kerta hala kerta hala kerta hala kerta para bangit nilapoy siya kajing ruway ka bakado handray ka bakot kajing ruway ka balay spa andrupo para kapan mau yangi yag sngi balalay no hakabagi kapatamen jongi wat la kilong ki baduna handray kilong pad ki basmat basting ki basumar bat ki penkraw yala kajong kajingan kapan mau ro yangi bagilong din jongi kim juken randin hagi kam jong ukenrat hagajuk apor kani kajing ruwai ke kentu yangi ki para bangait menta manlong ki ba adkar basumar batayar bat ki badon kaman sem shithem bat jinggi kle yala kajong kajingai ai ba kani kajing ruwai kan penpet ya ki dokno jongi khnang bangin tim shano banjam lasai lasasngi tungin ple ya ki dokno ki men sem jongi da ka bangin ruwai lang ya kajing ruwai kabalay spa andri popra Sibarim la le no hashwa satang hajing yatu kana gipatam men hajing duna chân rai jing et ki sumar ba men nor ba jang nong hi kai ba ba ben pet ki do nu ngi men ta sha jing khot la shai ai ngin sha skor ban yo deng mau lưng nai kor do ka no skeleton ban ken mau ya nyem vei blei ka yai pen kra ha kam ba ro kim ju ya than la bui la bor kim ju ken ra men nor ba tiang nong hi kai ba ba pen pet ki do nut ngi men ta jing khot la shai ai ngin sha skor ban yo deng mau lên ai kor do si bla lên no pu pri pala na pi tu sier rupa
Bash nyambat lam jurngat Hapor thang rangin tong yoma Menor patiang nong hi kai ba ba Bên bạch kỳ đo nốt nhì mình ta Sha chính khất là sai ai nghĩ sa skor ban yo đen màu lên ai cor đo Por la let nong rim ba kinh tăng cha ca yin skem pa ya sa na Lam thari bat sao răng Đến chát trong kỳ bần lếp kinh sàn Men nor ba chiếc nồng hi cái ba ba Bần bạch kỳ đo nô nhì mình ta Sha chính khất là sai ai nghĩ sa skor ban yo đen màu lên ai cor đo Ha chính pa lo ka juk men ta Khan men para ya ta yar pa La sharak be wat tab du sham La shai pin tip shano banja Men nor ba tiang nong hi kai ba ba Bên bạch kỳ đo nô nhì mình ta Sha chính khất là sai ai nghĩ sa skor ban yo đen màu lên ai cor đo Mentanga khotya imes Jessica Dakar ba in ai hangi yakajing duai Tố mình ta nghìn bên đâm hà cái chinh đuôi Cô blei Cô pa jungi Uba habneng Hà cái niko por Kat nongi dap Nà cái chinh Ai ngộ cái bạc rau yu pi Try cô pa Nong thao Nong pen long Trong ki e ba ro Ngi ai ngô e pi bangi yo kan ni kalat ban wan ha kan ni ka yeng ka bakan tang ka jong pi ha ka ban yaro bat ban pandan buram ka kerteng bat ka nam ka jong pi koble ngadap de ka ching singaw ngo ka bakraw ye pi ha kan ni ka por ba what happening shibun ki ching e jong ka perthai Pila pelaj yangi kopa na shibon kita gijing e pat pi ai pen ban yangi kan nikalat ha kaban ya bersem lang kumne hang ne ha kan ka yeng mane pan ya duai pan ruai pan ya selok paramangi na kata kadaw kopa ngi ai ngo ngi ai buram ya ka kerteng pat kanam bakhoi tam ka jong pi Kopa kaperthai menta kadap da kijing e kijing jinjar shatam bat ki saja hak be bon kiliang khamtam kopa ha kijing e jong kan ni ka khlam bon kimen sem ba kordor kila leit no pat shibon pat kidang yai le yakata ka thma jong kajing im Kopa ngaduai happy go ubadap na kajing e pat kajing isin ai to long lem long ringkat kham tam pat baro kito ki badon ka benta hakaban sumar pat ban yada yengi pangkoi ro kopa yakani ka perthai kabangi syong ni sa kepadap da shibon ki jingjot ki jingpra kabala takha hakibabon kiliang pangkhoi mapi kopa da ka borba ka jong pi ai ba ukhon benriu un insngi ha
กะจิงสุกบัดกะจิงบาอายบ่อุคนเป็นริวอุนสิเงวโทบาบารองีลองกิตากิโคนจองพีบัดเบ็ดยังงีบาเงินกระเดกดีเนเป็นมองอีเวยาอีเวยปันโตเป็นลองยังงีกปาบาเงินลองกุมกิตากิตันดองจองกะจินสุกขนังบาเงินละบันอิมหากะจิงสุกหากะเนกะประเทศกปาบักราวกปาเบอีงีดูไว้รู้กันเนกปอร์นากบันตากะ anniversary กะจงงีกปาฮออยงีติบกปากะเนกะสนมกำลองชูกุมบางีเชยอมันลาอุสนมเฮนเรกัตตารุกปางีไอโง่ยพีนมารบาพีละวันลำยังงี้ฮักนี่ก็ยิงกับกันจังกับจองพีบางอีโยกันนี่ก็ลาดบันยาสามเล่มยากคูบอร์จงกับ anniversary บัดกุมจุรุบันยาสามยากตากับจิงชายเพลย์กับบิงเลยโยเล็งบาอุนองเซงจงงี้อุบาบูฮาจอมกิสอร์ซิงอาโกปาวัดไอบักตากับจิงชายมันเซมกับบังอีเลยโยกันลิบโนนังงี้Henry atrai ai bangin thang yiki sharak da leilei shaka perthei ngin pen I to dang long lem long rangkat ro pat ki jinge seng ying ki bangi yo na ki we ki ying ki para bangi shaki wei pat ai ba kopa ba ngin singau thu yakata ka khubor jong ka anniversary ba ukhon ben riu baro ulong shipara kanrat babha kanrat badap da ka jing e ba ka jing isen ai hakan ni ka por ngadwai ba phin kal khu ba phin khrdo atrai ya ka seng lang hi baro ka we bat kumju ro yiki seng kan thai yaka seng samla bat yiki Sunday school ba pher to long rengkat bat ki nong seng ki chongki bat kumjuro to sanran lem yangi ki para bangai baro ki badon ha kan ne kari khasi jaintia bat karbi try sashisien ngaduwai bat nga pan map ro na phi kopa ya ki a kita ki jing tolot ki jing duna ki bangim la ban biang halakasngi henrei kopa ka jing isen a ka chong phi phin map yingi wat theu able wat theu ya ki jing bakla ki jing duna ki chongi ai ba ka jing it ba ka chong phi kan yai the shlei holor jongi pat kan nang yai sa hangi kopa namarngi tip kopa uta wa yai sa ha ka jing it uyai sa happy kurkhu able anang the kiching kurkhu jong phi halor jongi baro nando banta shido ki bamju kut e amen Shwabangan penwai no yagane ka jingi seng ngai kublai ya phi baro ki prabangai ki perlok perjor ki badon shiki yeng ki sem ki jong phi nak banta ba phile ya pai ba ya shim banta lang bat ngi hakane ka jingi seng ngai khublai ya inong duai ya sharmani bala ai hangi ya kato ka khubor anniversary bat kumjoro ngai khublai ya ki samla lengba kito ki jingruai ke bakila ai hangi ngila yo ya ka jinghun man sim bat kumjoro ya ki samla kiba ya ki jingtem jingput kiba pensio tenat ya kane ka jingya seng hakane ka por bat kumjoro ngai kane ka jingkhublai anniversary ya baro ki parabangai bat kumjoro ya ki perlok perjor kiba don hakane ka shnong bat shiki waipat
bad ai ba lang ba kani kajing pendan buram kejongi kan wan ra ya kubor kajing it kajing suk bad kajing yasnyo parabriu namar baro ngilong kikhun kijong blai ti shwabangan penwai no yakane kajing yaseng tungin yerwai yakajing rwai nakalanong kaba khatlai kadukot kasla kaba khatsan kabaong tungin yalab yakan niam baim tungin yalab yakan niam baim labo utrai ban pencayangi kalong kasyarak ya kamensim ban pencayangi klem kusyuhi ban pencayangi klem kusyuhi kalong kasyarak yang kamensim ban pensyar klem kusyuk kalong kasyarak yang kamensim ngapelip yakane kasyarak yakajing syai mensim kabangilayo pediang nakane kajing seng hanrei ai ba ki ai ki babha kin yai ne yai sa hakadonut bad hakimensim ki jongi kumjoro hakabangin la banya samlem yaka shakiwei dakamensim kabakmen kelai chikaperthai ko ki samla namar pi long kajing syai kaperthai topen syai kumta ya kajing syai jong pi hakamat kibriu bakin yo i ya kajing le babha jong pi bad ban yo ro yau kpa jong pi ubah kibniang tongin ong ya kajing kerku penwai ablai kpa jongi shwabangin penwai no ya kene kajing manelang kajongi hakane kapor ko pa ngipan kajing kerku na kakhet blai kajong pi hakabapin snyo bha ban the kajing kerku kajong pi hangi ki khon ki beet kajong pi the ko pa ya kajing kerku kajong pi hakane kaparthei kabangi shongi sa a blai snyo bha the ya kajing kerku kajong pi haki yeng ki sem ki badon hakane kaparthei a blai snyo bha ai ba kunjri kajing jongpi unte song yangi hakabangin nang banya banya ma banya shan keliang banya burom keliang iwei pat nado menta macado ki bom jukut Oblate to long land